Paralok baroh, kumno phi ïalang? Ta mynta sngi ngin ïa shet noh da une u stuffing bhindi. Kane ka masala kaba nga pynkhreh ban thep ha une u bhindi. Nga la ai mluh, shynrai, dhania ar shamoit, une u Kashmiri mirchi, bad une u dei u chilli flake. Phi lah ban ai sat katba phi bam sat. Sa ai lang une u besen, une u dei u besen ba nga la dep roast lypa. Nangta sa khem une sohjew khyndiat ba un kham bang. Sa khleh bha. Da phi sngew kaba tyrkhong ne kumno phi lah ban ai um ruh khyndiat ha une u masala. Da dep nangtu pat sa nga la dep piet lypa ne u bhindi sa shu thep ïa une u masala baroh khoit, thep bha katba lah ban thep hapoh. Kumne. Ngan pyni sa iwei. Da phi shet kumne mo u bhindi u bang bha. Ki bun ba ong ngam bang re u bhindi da shet, da phi nang ban shet em, da phi nang ban shet bha, shet tyrkhong, u best bha, u bang bha. Baroh khoit hi kin kyrwit beit, pynlut beit. Ta kine nga la dep, da dep nangta pat nga shim kane ka umphniang, shet da ka umphniang bam, da shet da ka umphniang bam ka bang bha. Sa sdieh beit ha kane ka umphniang. Nai ai um, nai ai ei ruh. Pynrit ïa ka ding ba kan ih bha naduh napoh. Sa ïa peit mo kumno ka la long mynta. Ka la i biang, peit ka umphniang ruh ka la long la ka jong. Ka la ih to. Ngan shet sa shipang to. Te sa ber mluh ruh khyndiat ba kan long balance katto ka jingbang mluh mo nalor, namar ha u bhindi nalor te ngi khlem ïa ai mluh. Te shu ber to nalor. Sa shu pynkhih kumne, nai da pynkhih palat re. U la best bha. Ta ngan sei noh ha ka pliang. Da shet lang bad u dai lei te u best bha. U ïahap bha bad une. Ngi lei ha ïing teng teng da ngim kwah bam uei uei u jhur mo, ym sngew bang, la shu stuff beit kumne ïa une u bhindi, u best bha. Mynta lei ba ka dei ka por bhindi ngi ïoh bhindi bha. Ngi dei ban shet hi ba u dei u season jhur mo. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video.